kubor nakaslab jong unongsan hima. Tak aku beli pi parlok unongsan hima, pelapik yang ini ke kubor ni ba po YouTube channel menta. Te menta sing wara pi ku kubor bagi nyok mai keren. Bubu ini nom ikmat beriru present jong khanam. Mo baru diru amali jong ka notch long konsensi. Bubu diru buat lagi nom ikmat belong very belong vocal ba. Ubam jusat dia kan ka jingkeren ke jung habedi bui kan ka jing thot ane habedi issue ki bedi ba jam reu but walau dan sokar makna di ignu no jinduna badan po sokaru ade po yin dor bartawan ne shabar yin dor taban ukran bai iki issue ki bakta jam reu te khani por mata nginyo ban kham tip khindiat habedi ba kan ka kajilong kajingman jing ba adal ba noromo i badi amli jong not shilong constituency haru ki issue ki baper ki bakta ka jat mari ujung ina du KLP nadu ki kani uknyang jipang bat kiwi de ki benta te menta togi pa khndiat nginyo me karan bi ba adal ba norm ite ba pi bulkam mo ande pirang pala por me dam menta ni te ngishwa man kli na kare pi bagi bon ki ba ba ka dibu ni jikli mo wala pito nakasokar MDA handray nakapor sa por ng ipo legislative assembly ni Shabaro ka assembly habang kadang kanono ka issue ba PE ba kala makata ka rin ba dyan ni kanono ka issue pi julong vocal da di pa siya sokaro di ko aman tip kanya ba di kani ka jinglong jiman ba pi kulisi bonifi babel lembaga nongsa nima reho ngitip baka politics kalong ka ba jeliw bat ngitip ru ba politics kade ka ba kentang langi pai syaka nongrim jongka nomor ka politics ngitip ba de ka bor kata ka source of power bangitip kat kum ka jemut basya tiang ni ka power pat bonsin ngikum kenong mikmat kum kenong yalam kum ke legislator ngem penokam hok bat bonsin ni penokam bakla tidak lor tanong rim ngahaban kan mau ya ke kanong rim ka bangalami siya ka jeli jong ka politics nadu ka por ka ba upay ba ula ibet ya manong ku MDC ka artam naka 19 jaw constituency bangala persyang ruban pendep hok la ka jong kamram kata kum bangala keren hamana ke rensan election la ka de MDC la ka de MLA ba lada upay ba ibet ya ka ban bu ban ai ngata ke jingjob ngan persang ban pendap hok la ka jong ka kamram ka deiti bar ka jingkir kali kata la ngadon marwaina la ngadon bar ka kenhun la ngadon po kaliang yatei ngadon kaliang senshar ngasngo ba ngade ban penkup ya ke iga nongrim ka ba ngala khlai tagi juban lak banganum la ban ai daw pa ba penjob le si tamarwai lani ngamdon po ka syuki ndrenga sngo ba ka ikhtiar kum MDC ka ikhtiar kum MLA ngidon la ka jong ka bor bar ta ka bor ka don la ka jong ka dor te de lor ta nong rim namar ka perkhat ala di kata ngiete pai ba ngi pai ak jingya lenti jong ka jela menta stang kindat banai ngin yo ban kenjo sya ka san posnam ka jingya lenti nadu ka por ba yo la ka jong jela hey ngila don kum ka jela ya kata ka an ka menyada kerpang na ka menta yangi ka menta bar kham tam ya kalawai jong ki long dien bar kham tam yek tigi ban saka tekani kalong ke ka bayai penken mau bar ki yai rung apo jumut perkhat jonga ba man ka bakut jong san snem man habani phai pai ba ke ingan juba pai ba namar ngangai skam bu pai ba ulajit la pha inga kalong ban pendep hok la ka jong kamram bangan numlong tang nong mi khmat man long ru nong yasai ban long ru nong thawan hendrai ngan haban le apa la ka jong kabor ka bangadon tibat halor ta kanong rim ngala persyang ban ya keren bon ki issue nadu ngi por ka bangadong kum MDC lan ya hadu mata kum amali tilesi kalong kala panlong ka jengdingo katukat ningot ki bayit ki bathoin nani naka constituency jong ala ni nasabar jong constituency ba kumlong adon po ka sarkar nga yai ban penpau kum pelabu ka jengkeli pelapan ken mau bangayai keren moya penpau li kata ka dika nongrim ka komitmen ka banglabu ala dia ka principle ka bangadon ba nganum la ban set kala ya ka ikhtiar ka bo pai ba ulai ula penkup ya
Namar hanap ban jubab yaki sin san senem. Bat aku juga por ko maskurano bun sin ngipe ki an ki rules ki thau ban khang persya ban keren persya. Henry ngui ka ya ka ikhtiar ka bo pai ba ula penkam ti ya ka san senem nom bala ban sin. Ti lakadai ka bangila ban yo ka punishment le sin namar bangi keren persya. Nani bangi kentho persya. Henry ya ka punishment ka bo pai ba hi ula ai kham tam san senem. Unum bala ban si menunuka punishment hendai bakin bataka sansnem ko bagla penkup ngalayo ya kaban pendep haki por balik bat ya kani kapor ka menta ti bat pi kawi kalong ba ngai i lembak experience ka jonga kamda kanto kamda penkesan ladi dan penremi kiwi hendai ngasngo ba ka sansnem ko bangidon ladangi trihok halaki jonggi benta konstituensi ni panakam hok laki skim ni akaran hok ki issue kat sau khandai tali ki snem glaya stang khandiat banai ni osan posnem ngilade banyo ki an ki badongkam kerki menyada karpang ye kari bakaja benrio nomor kata kade hangi ki bagi pai ba ki lakimi lenti hendrai ka ba songsi par kalong bangi pe bonsin wat ki babun ru kala shlong ka jesa kade na ka banta ka konstituensi la jong kala shulong bet ke interest na kabanta ka party bakala shulong ru bonsin kadai tanam ta ngin le ki ngin haban perkhat ya ka sansnem ka bansawan kamut ngin splut ka por tang kumnu ban khre ya ka sansnem collection ka bansawan ngiklet no part ke ka banja nam ta kalawi ka bumut ki generation ki banangwan tede lor ta kanong rim ka ba ngai pen kan mau la dia ba desi udang adon po ka position ka liang etei ani adon po ruling ngan haban keren bet ya kita ki mat ki bakta lada kadon ki ka ba ka sarkar ka bakla ngalaya persang ban pendep kata ngatrai ki pai ba klai ngadon mensua po ka ngadon hapreng ngam semdon po ka position ngam semdon po ruling henry matala arsnem lai banai laya lenti ngadon lang rikat ba government ngampat ngam sem lalit ban yak pen barka lawi jong kilong dian bagi pateng tanah kadau jong syuki dan ditang kadau jong chairmanship dan kiwi part ki benefit ndrei kumbakalong hamanta ngalong bet purely ngamut kamdon ki kabangan yo nong dengan debi tik tang amali ban ay persang ban pendabok jong ka development po konstituensi ngai persang ban ra ki issue kumba 8 pau i bamel tiki issue ki ba pi ngi ki jindong kam tam ngepet nakani ka sarkar ngila kimil ti sibun ba maringi iba kawai na preng kawai ka sarkar por balet kala feel tingnang kimil ti ba kani ka sarkar ka badon manta po ka jalam juga NPP kan wanra ban pen urlong gi bun ba ki jeng angnot kamtam ka bade ka ILP kamtam ka bade boundary kamtam ka bade ki issue ne po konstituensi jonga ka bade ka themotor issue kani rugla sateng ka bahadu manta kata ka HLC ka pala ban submit ka report wading aku memeliru lokal memeliru kimsem lakin top lang ke ibron challendet pila si kibriu kila balingo ba balingan boycott ya taka jeng raki jong san posnam ka jing yo jong jela ka bastang kendet banai ti kawai ka tau ka nongrim ngathrai ngin menjur lang ngipet yaki parado persnam ki basong siki border na kapor sa pentut ki sa pending kim yo thiasuk kin thia kin dem ru kisir kin tre kin kta ru kisir jing thung jing tep ki rep karyang ka jong ki ru kisa penjulor tikani ka dei ko bangi i namar kawai ka daw ka dei baka government one after government after a government kila feel ha ka bidei ban takil yakni ka issue balabu bat pensateng hadu mata sau khandai thli kisnem stang kindiat banai kalau jing lerang ka baku mo jela kumungin rakhi hapring ka jing bamdon ka development ka babyang langi khipeng ngi khen ka school ngi khen ka health ka jiko jingkhia ki hospital ngi khen ya ko umbam umdi ka balong si bentaru ka jing perskem na ka benta ki paiba na sonong hak thik jaka par ki ban scam ru si benta ya ka pur usam ti bat ru kadon ka jing karen ru ba kadon ka kata ka dual sim card lembaki pat sonong hak tu ka jaka na asam ru kidon na po meghalaya kidon kani kalong kiki kalong very natural kalong ka bangin mla bangin solingo namar balai
nakaliang sarkar ke jongi nadu ki por balik adu menta kim shimla concentrate kim shimla ai kata ka attention nak benta jongki kim shimla pet la pikir yaki kumla ki jongki khon ka sarkar ke di ka kemi kpa ngide ban pet ngide ban pikir ngide ban sumar ngide ban ai ke jeno kam ta jongki khram makir kin so scam kin so sngain ne de lor ta nong rem kan ke jing don dual sim card or dual epic card ru kadai kata ka ba makir ki so thu ba nang nir gi mi jemtoy ne ter mi jemtoy ti deror tanong rim kala perculu reki ba kin haban sim ya ta dual sim card kanir ko de ka wei ka ba lawan ra ke jingruat ke jerwat bar ngaso bani ke de ka thong ha jing alenti ka ba kani ka sarkar mantah po ka jing ya kersan lang jong ki wei par ki para riulum ki parti per ngin haban penting kana bangi de ban resolve yang ni ki issue lam kum ta kanum don jingmut ya ta jing rakhi jong san pusnam bar ba kren ni kani ngaban kren ru ya kani ka jing japo thami mulong ka barang sa teng ni ki issue hadu mantah ti ka jing dawa ban pen kriya ya kini ki parlok na po them motor nanti ki parlok ki baisong ki basa nanti kalong kawai ka daw ko dai om na ka bantawang isi ani bang iben ani bang le ben ki le kalong taban pen kriya kumno na ka bantaban weng ya kajing ya kajing jakria ya kajing bami songsngan jong ti ka jaka bar kham tam jing khamnya ka bala pelong om tang ya kani ka konstituensi ka ba ngari present manga le kham tam ya ka shalong hi brokoi ka sorry brokoi kalau orang rak ke jikamnya ba kebelah kata saya kayak kayeng ya katari kata ka lit kawan ke jongki brio baro man kasni tibat kanir ko dei kawai ka ba ngasulung lingo adu mata ba ka government kam note ya ka ban bu le menga ko mui member po committee jong HLC kanir ka dei kawai ka big insulting yang apa di constituency le compare ngingin hab up ke igarai kumbakila kular adu arjakar pra bagen sei taga report nri haduk menta kalau ngejeng dek rain ke ba kim pala bersei kani ka lack of seriousness tibat ngako pan poi siwi part ki issue nomor ngi hap poi satu ka banta balai ba manga ngadon bar government ngapan keren persya ngan hapan ya keren persya ko bangla ya yang persya nomor ngasu tu ba hapo politik semua ipai ke pas history tentang lai benai sau benai Sean poi collection ngi awat sibun kidau mengyok bali pai spai ba mengyok ban berkentok kelai wei pat kanang mengena penkesan bar ngin yo yang jing job tikani kalong kiki ka bolalong high time ke baki pajba kinum di ban sya ilam bakla syo hanga lani hangi lani kiwi pat dengan sengo ba kila dei ban bisar lem bagini hipor kamtam ke jela jong ka gejala mekira jing kelanang ya haga kerta saban ya sanpus nam lekat bang nang long klung ngidang long senjor apapun kilang ti kumupai ku ki issue ru kepada jongka power ti ke isu MCL ngitip pai ba bro bat nakaliang joki parlok ki bai donang rekat po ke MDA ngilai i baklelet bani kendu officially sha yo honorable chief minister langi kenya no ko party bat ngi don ki ba halong sub vocal ban keren halor ni ki isu ki ba dawaru na ka bantaban bantung ite ke inquiry ngai ke jing khublei ngai ke jero ek sarkar ba kala kongu nak benta bantung ke inquiry bar ka cukup por kada ban weng yo kembabi ubadai u CMD jongka MCL tingangit skamba u CMD ru u haban trai kat kum ka instruction kat kum ka direction bat ke jing dawa ke jonga pa jing ai pen kan mau jonga khamtam berbani ki parlok ben pok MDA banginum la banyalam baklai pai ba bat banginum la ban chupen thami kai pai ba bat dawa ta ke inquiry klem da pelong ka badon ke jingmut mak inquiry kam da weng hi performance ta kam dan jingmut nomor un manipulate baik bat aku juga poru kani ka kubur ka basai baki parlok ki beran pok MDA ru kinumla ban dalam bakla kinumla pen thami kai yo pai ba anri kani kalong so serious ka ba kira temu bat ka kamdei tang temu ka ladon ka rai ka ba ngin lilam bagian lilam ya ke misil ti kani kalong kajing donong ka bakrau baladam dong kajing persya ngatrai kanum don ru kajing kala ban change ban bu menta di wei pat i CMD bengai ka jing khoblai ya ka sarkar ya ka sarkar ka balawa thung dei kong Rebecca Suchang ngingit scam ba iru nang lakban traiba ba ka MCL ko nang lakban kiu bat ngingit scam ko mangala ongan ban biang ba ke inquiry kam da wing por minister kam dan jimut ti bat juga por ngaku ban keren ru ya ka jingja ka ba ngilai ipo ka kot khobor ke jingja ka bala keno ba napo asam kilo ong ba kidon ko ba silak borni atau kau ubadai ka hok na ka bantaki long kimi ki ba armet badai ki kelung ti kani ru kolong ke jingkeli ka ba ngi haban perken mau bang haban bu ahmad jong sarkar ba kamdei ban bakla ba kamdei ba kanelam bakla ban pen thami kai pai ba bat ngasngo ba
Honorable Minister jongka social welfare di bandon ka responsible da ka ba lesi gracefully ban step down nani ban baka sarkar ka di ban weng shwa ban thungte inquiry kumang lai iba ka sarkar ru habre ni bantakan sa penya chaprang habre inquiry tengah sengo ba halor ni ki arti department social minister ban brom but power minister ban brom ki di ban step down gracefully lani ngamut kini ban resign nak post ka bakidon nak portfolio jong kani ka department ka bakibat but lani nasungo ba government ni kade bakan weng shoi ki kanang ba kanong fair but kan don kata ka jing kuat ka jing suba ha kata ka inquiry pingi ngida sukya sha ban haban long serious ha ka boundary issue mantangi ngimjo song ru manta bakin don kita ki jing ya ka japut ha dengu garo but ka asam don't you shall that tegat bah po ka jela ka jongi khamtam ka khasi bajantia naka por balarang ipai ka security ru hangni po thami molong manta borok license kanti mudon loan other problem teke ka daw pat ka polong ya government bakhaban bu tight security hadu baki ngim so bishni ta kajing song kajing yo thiasuk ka jongki nei ko bu kajing kali ya ki paj ba makane ko nya dei na ka banta ka jirakhi ka san posnam bani ko bu kajing kali ru ya ki para nongilam ki para nomi khmat ki brana po ka MDA government kum no pisu sangap kuno pisu hun ban pe iti ki pardo personam bu jongi ki bam singan ka thia kadem kaya kayeng ka tarika kata ka jongki umdon security hadu matang ngai kular na ka por ta ka outpost hadu matam don outpost de ta da ngi sa kulun ya ka hok ka jongi lama khando ka siap na ka por but pi ko ma pai ka ni ka long kai ki ga jingkli mi haban bu ti nalor mi tip apo Syakitan border beri kasih jantia ngisa pentut ngapor rim keluar ban security mentangi nrejing shala dari ke government ke start kan penongkam hok ya tak jing start ke jongki komuniki FS10 ki beri ki special police force kini ke beri bala thau konang kerpang ban ya khun ya kita ki leno tini ke basuling ngom don leno shu menta labu iki pap kinya khun kisang balang ki bakram tiar tebelem bu iki syakiti kitan border bar ke basuling ru kalong ba war ki battalion ru ngam tip shu ndrei la thau ki ndrei jing saban wan ra jing singan banyadai kari bujaban reu banyadai ka state ndrei ka basulingo pa kalong ba ngi ibu babun kita ki battalion las peniang hapo ki lanti singking ban pengkhorong khajana bani onong manu tibat kani rodi ka wi jing kali kham tam be bari ka thami molong ka ba umdon ka jing ka ja umdon ka songsuk songsan ndrei ka bagi security ki don tight security du banta ngina ban bu ka jing kali ini ki parlok ki brana po ka MDA bakin subaban sngolem kani ban subaban kerpat lem ban le ka badongkam kham tam e bangin yoi bakani ka themotor ko mangila angnut da ka jalahi brokoi da ki prado personam kolong na ka banta ka jing songsuk songsan menta bakala wei ngin yoi bakani kan resolve no kham kloi ban la ban sei no kloi ta report bar ke badam ta report ngi ko ban te pai bakani ru sateng ngi pai ka boundary mentaru ngangala de ban penpau bangan haban persya ngan haban boycott ban kentui pai ba ru ki basukia nakabanta kalaway bangin singan kilong din ki pateng namar ngilai ya ka jing donong jongka jela ka jongi upur usama nang syaklun nakapor ki pardo persam ki bron haki jaka syaki kaput lakade international lakade national ru gedang syak leben ki syak keni karep karyang ki syak ki imsir ki tiasir tingi panah ni gedang ya persang nam tam prepare ta ka celebration da ka bangi pen create ta ka lekmen ban plut pot ka pisau pai ba ngasungo ba kaniru kandai ka wei ka ban pulom ka ya ka kabu khamtam le ki por ka jinghiran tinga sungo ba kaniru de wei ka banta ba ka solution hi ka jongi kandai be ba ngikwa ba ni ka boundary ka de ban resolve at once lam kom ta ngim kwa ya celebration pai ke ILP kalong ka jing dongkam kepala dawala bun snem tenrei hadu mantang impala ban yukani kalong ka jing dawa ka ba ngi kwa ta manyada kerpang ya kari jaman ri jongi umdei tangi ki khasi ki indigenous khasi ki local tribe henrei ka umut ba wa ki indigenous non tribal ru ki bla kho shong bla kha bla sa ni na du ki por kolong kuma ru kalong ka jada nam ta jongki asai ba ki perlok no pe jungi po
YouTube ruling baw nong sa ma klayo katu kan ni ki jinso tu habade bi mat ki issues la karan habade bu border issue istu ka jing mo bi kendu istir bla karan kata bagi para do personam pi om bakim dan kan kono ka jing ada ka jing kontrport jong ka Assam but ka jing thombor jong pul Assam mo na ka por lu bagi ting mali chelingka shongs ir bathian min re tham motor par pi om ba kidabu di CRPF mo ba kin yada but habarung bamiru kida para ba ibre nong mi nong yu bagi songsan bagi ti ris tangga pot ki iba istanga pu pardo pasna bagi songs ir te gatragi pardo buglaya sutu kata apila kran habidi baka LP ru te habidi gajing kran jopi ba bapidom baka sokar ba pikan to sokar andre pikan to sokar habidi bagi issue baka jing kran jopi ban bang yu James na portfolio power minister but kumjo yuru kumu minister jongka social welfare na thagi parlok kisa bishari kisa yubi kisa comment po YouTube halo kini kijing yu mas tu kin kijo ka kajing kam stu ka bakamba tim pla de penchai ma pi ki borkhan te sem barat ngi ai kuble pi ba pila idan manta ba unong sa hima ni kasi pla por kuble shipon barat pan ngi kurkuru pinang yo men bokai bakya Kulo sibon pira